away ganong Pakistan kabla tip kerteng kum kaminal Ahmed Khan kabla shong Kurim bat way sipai jong Central Reserve Police Force CRPF hagaruta hajamu kalhaban Leit cha atari ban Leit Phai sa Pakistan katkum kalat pathai kabana Jammu ka Greater Kashmir lapentep pakane lapendep ka arpratrik yayong arajar pesan bakani ka senjam ka de kabla le katkum ka jimbetha ka Sorkar India ka bai de ba ka jingpen sange ki visa jong paro ki nok chong snong jong ka Pakistan hadien ka jingja sha thambor palgam ka minal ka lapoi kha bat usipai jong CRPF umunir Khan haubnai jumang jong snem baladem lingba ko online bat kalawan sa Jammu haubnai leber metau snem hadien bakala upslem hadu khandai snem ka bakala yo da ka visa ka balingkot por ka jingpan jingbet ban penjalan ni ka visa ka blale shwa ka te ka jingsha thombor kadang sakut akatanat kampo yeng habakran berkilat pathai khubor ka minal kala penpau bakani ka dei ka jingle bomhok namar bakim don jinge dei ai bat ka jingsha thombor jongkile no apalgam hakani galat pathai lala bani i baka minal kala ong bakaru ka pendram mi kani ka jingja sha thombor henre balai bakum ki nok shong snong ki bom don pop ki sha penstam klem kanu no jing bakla jongki kalau ong ru bakala deb ban bot lot iki kendon baro pat ban apply ya ka long term visa hadien baka visa lingkot jongka kala kutno opnai liber hende hadien kini ke jingja sa thambon kala sha Pynïakhlad na lau tanga pat kumaka ki don ru ki khon ki bla sha Pynïakhlad kan thup ru no kupa ka ba yahap pat ka long briu man briu kani galat pathai kala ong ru baka minal menta ka kerpat no menteri rang ba du kari Narendra Modi pun ya ka hok haka Baragate gesngi Kurim jongka bat kiwei ki bayeng jong u kila senran lang ya kaminal na Jammu sha atari haringkat ki jingjau mat बेकसूर लोगों की जाने गई हैं लेकिन उन सब में हमारा तो कोई कसूर नहीं है ना जिस तरह अब हमारा वीजा 9 साल बाद लगा है और अब एकदम से हम जो उन्होंने हमें रूल्स बताया हमने उन पे फॉलो किया है एलटीवी के लिए भी हमने अप्लाई कर दिया था जो उन्होंने टाइम की लिमिट बताई थी और अब एकदम से वो हमें बोल रहे हैं कि ये जो सब कुछ हुआ है इसकी वजह से आपको रिटर्न करना है साल तक हमने इंतजार किया फिर हमारी ऑनलाइन शादी हुई है मेरी फुप्पो के बेटे हैं मतलब बुआ के बेटे हैं मेरी हमारा ऑनलाइन निकाह हुआ है फिर हमें वीजा मिला है और अब 2 माह हुए हैं मुझे आए हुए और ये एकदम से ऐसे कह रहे हैं Pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lane ka rukom shed yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya